Ka Jawed Habib Unisex Salon-ka penyar ya ka jaka terekam saha East Giant Hills, da ka bapli ya ka dukan khapshniuh na ka benta kishin rang bat kentai saha Khliehriat. Kini ka dukan ka don halat su tengah Khliehriat, ha HP Dekhar Building hajan ka Vishal Mega Mart. Ha kini ka dukan pila ban pha khapshniuh khap teman kem khli le facial airong shniuh bat pynbha briew ki batip kum ki pedicure manicure shniuh hair spa na lor ki wei. Ya ki jing tip ki bakhambnia pila ban phone ha une number ndriu khandai not khandai prasaw ar pranot not